Ïaroh ïa U Trai. Te mynta ka dei ka 17 tarik jong u bnai uba ar. Balei nga hap ban ong ka tarik? Namar ba nga ju upload ïa ki video kiba rim barim ruh, namar ba kito ki video kiba rim ki jah noh, te nga ju upload biang khnang ba kin ïohi kito kiba wan dang wan thymmai. Namar lada ngam upload ka mut kiba bun kin ym tip re shaphang ki dawai kiba phylla kiba U Blei u la leh. Namar i don lei iwei, ka la dei ka kam ba U Blei hi i dang tah dang shi taïew khlem mih u leh shuh re. Na tyllong ruh la mih beit da ba ïong namar ba i dei iba dang khynnah. Te peit ngan pyni ïa phi kane ka message jong i ruh. Te kiba la heh nga shu buh hi ka por haduh 2 snem, hynrei kiba bun tang 6 bnai. Kita ki dei kiba tah thikna kein. Te kiba lah ban tah beit tang ka umphniang baroh shi taïew man ka sngi. Te lada phim tah henna ruh um lei lei re. Tang katu ka umphniang ka la biang. Te kine pat kiba tah henna ki dei kito kibym lah shah re ban peit utu u ñiuh leh. Te phim long re kein ban tah da kiwei pat ki rong chemical namar un ym mih re da uba ïong namar ka long bih phi kito ki rong chemical. Te tang kiba tah henna bad kibym lah ban tah man ka sngi ïa ka umphniang, phi hap pyndonkam beit ïa une u henna. Namar une u henna ruh khlaiñ bha. Te ka mut tang saw sien shi taïew phin tah ïa ka umphniang, shisien shi taïew phin tah ïa une u henna bad une u powder ïong. Te kata ka jingmut. Hynrei kiba smat ban tah umphniang man ka sngi, tang ka umphniang ka la biang hi. Ïaroh ïa U Trai. Te lada phi ïoh lad, lada phi ïoh lad te leh beit tang kumto hi, kumba nga la ai kito ki powder kumto kiba nga la pyndep. Lada phi ïoh lad em. Ïa mynta katba ngam pat pyllait da ka video thymmai, u powder uba nga la leh thymmai. Te da phi leh kumne em. Bad u bit ban shet ïa utu u powder ïong, ban khleh lang bad utu u henna. Te ka best nga la ai uwei u bit. Kine dei ki prek kiba nga la pyndonkam. Te da sah ine i umphniang khyndiat khynsoh em lei lei re ban shet ïa utu u powder ïong. Te namar lada phim buh re bad u prek kumne em. Oh, bad kane ka umphniang em. Sa aïu te, sa rang kein. Te nga buh ha katu ka aïu kein, nga buh ha katu ka sboh jong katu ka umphniang ñiuh leh. Te kane ka sboh ka la pes ha da tah te u shñiuh u la ïong kloi. Namar balei? Nga la pdem la da ki taïew em ine u prek. Te phi ïohi em, te ki prek kumba 10 ne 15 tylli ei. Te u bit phi lah ban ai shiteng lane phi lah ban ai uwei, nga ai beit uwei. Te ym lei lei re da phi ïa pynjynjar namar kiba leh thikna tang 6 bnai ki la ïoh khiah. Te nga ai ka por 2 snem hynrei ki don ki jait jait briew, 6 bnai ki la khiah, te nga ngeit ki dei kiba leh thikna. Te mynta ha kane em katu ba nga pyni katu ka video kaba nga leh henna, ba nga ai 2 shamoit tu powder ïong. Te nga ai ka um kham bun. Tangba kam long bha re phi lah bun um palat. Te nga leh thymmai biang noh da kane ka video thymmai mynta. Te nga kwah ba ngan request ruh kino kino kiba la ïoh ïa ka jingïarap. Nga kwah ba phin wan shakhmat ban pyni lem ïa kitu kiwei pat kein ba yn pynshisha kein ba kine baroh ki long kiba shisha, ba un sa mih shisha da uba ïong. Tang ba tang kiba tah thikna kein. Te une u powder ïong. Namar ka shamoit kam dei kaba heh than kaba i rit kumne nga la ai beit 2 shamoit. Kumto. Kane nga ai um kham bun em. Um na best re. Te mynta ngan ai noh tang shi ar pela duna. Te ngan shet tang ba kan shu thnam kumto. Te pdem ïa kane baroh shi miet, nai pat khleh re mynta ka sngi namar u kham bha re pdem shuwa ïa une baroh shi miet. Lashai da miet ban em. Na ka um jong kane ba la shet lang bad utu u prek, phi ïohi em phi une u prek. Na ka um jong kane em sa khleh kein ïa utu u henna. kat ka jingdonkam jong phi. Te kane ka um ruh pynrngat kat ka jingdonkam. Ngan ym ong re katno phin pynsah ïa kane ka um, hynrei kat ka jingdonkam ba phin khleh ha utu u henna kein, ïeh ïa kane ka um. Tang ba sa jar shuwa pat namar ba wit em ha khlieh, te phi leh lang kumne te. Te sa leh beit mynta kein, sa ïeh shuwa ïa une baroh shi miet. Ka mut une un dei ban long ar miet kein, mynta ka miet la ïeh baroh shi miet. Te lashai da miet phi la pdem lang bad u henna. Te une ngan ïathuh ïa phi u ïarap ban pynmih kloi da uba ïong na tyllong kein. Te sa leh kumta. Te phi lah ban pynthnam bha kumne. Te sa ïeh kat ban long ban khleh ïa utu u henna. Da phi lah ban ïeh ïa kane ka um shi miet ne em, nai pat khleh henna re, khleh pat lashai. Kan kham best. Te lehse phi la donkam ban tah lashai, donkam leh jingleit la shi sngi lane ha katei kawei pat ka sngi. Namar hadien ba la dep tah ïa une um long ban tah umphniang. Te kat bym pat tah umphniang ruh u shñiuh um pat wan dur ne em. Namar u shñiuh u wan dur beit da la dep tah umphniang te, mynta mar syn dep tah ïa u henna phi i kumba u saw bha. Phi tang shu tah da katu ka umphniang ñiuh lieh. Tang shu sleh khlieh pat la itynnad bha, te phi kynruh bha lei, tah bha da katu ka sboh dawai. Te ka mut u itynnad bha. Te um lei lei re da phim ïeh re ar miet ïa kane ruh, phi lah ban khleh noh hi tang la shi bit da miet. Kane dei ka mynta dang kham mynsngi ngan leh ïa kane. Te da phi la ïeh ïa kane saw san kynta ei ei, phi lah ban khleh noh. Te da phi lah pat ban ïeh beit baroh shi miet baroh shi sngi, te ka mut kan kham bha kein, ñiuh jong phi ruh un kham bha. Te sa leh kumta. Ngan pdem beit une shi packet. Peit nga la leh bad ki prek kumne kein. Sa khleh kein kane ka um kaba nga la dep shet, la dep jar ïa kane, nga la jar ha jynjar sha. Nga ai beit shi packet utu u henna ne em. Te ka um pat shi pela tam. Ïeh pat ïa une baroh shi miet, ka mut utu u powder ïong u la long ar miet, une u henna bad u powder ïong long beit tang shi miet kein. Ka mut mynmiet la dep pdem lypa ïa u powder ïong kumto la dep shet. La pynsah sa shi pela tam, sa khleh pat ïa kane ka henna, te kane henna pat hap ïeh pat sa shi miet, sa tah pat lashai ha ka khlieh kaba khuid, ïeh pat kumto lai kynta, tap noh da plastik ban lait tyrkhong, phler pat tang ka um. Te da phi la phler, phi i kumba u i saw ba dang shu dep tah. Lashai phi tang shu tah da katu ka umphniang ñiuh lieh. Da phi ïeh saw kynta ne phi ïeh baroh shi miet, phi da peit u shñiuh u la wan da kawei re ka rong, u la itynnad. Tah beit shisien shi taïew ba u shñiuh un bha bad ban ïarap ban mih kloi da uba ïong na tyllong. Tah beit kumto baroh shi miet. Nai ai re ba kan lai lyer. Da phi la dep tah pat ne em kumto, tap noh da ka plastik ba un lait tyrkhong. Sait pat tang da ka um kaba syaid kein hadien lai kynta. Te ha kajuh ka sngi nai tah ei ei re. Ha ka sngi kaba bud sa tah umphniang. Te kynruh bha ban dei bha katu ka sboh dawai tang ha ka sngi kaba bud hi, khnang ba u shñiuh jong phi un saw itynnad te, un ym saw reng than re. Da phi la ïeh ar sngi lai sngi um bit shuh re. Te tang ha ka sngi kaba bud hi tah umphniang noh ban itynnad u shñiuh. Da phi ïeh ar sngi lai sngi, te ka mut da phi tah umphniang kam da wan dur than shuh re te. Te sa leh beit kumta.